Kahnya Uttarap Youth Council HYC Education Cell hapo kajingalam u President Baroy Kuparsenram lembat uba Enlang Sawian Education Secretary Hakakat Sao Tarik Risau Arhajar Arkusan kilalit ban jing syai na u Commissioner and Secretary jangka Health Department u Dr. Joram Beda halor ka result balapan mi deka Recruitment Board jangka Sorkar Jela habaya day bat ka Medical and Health Officer. Habakran cikilat patai kubor nakaliang uba Baroy Kuparsenram President ulaong bakat kum ka result ka balapan mi deka SRB Arhajar Arkusan lalap bakidan arp huway tiliki pos na kabenta ka MNHO hakaba kiladan hadu kat wengut ki doktor ki bala tep na kajait benreu garo kat ba yaki khasi bajan tiapat tang mar saumut. Nakaliang jong kaseng mentah kasengi ngi wan mani kendo yo Commissioner and Secretary jong ka Health Department Dr. Joram Beda IAS halor ka result ya kabalapan mi lang ba ka Recruitment Board jong ka medical jong ka state ka bau chairman de Commissioner and Secretary kumban chupan kan ma hau banai Julai jong mentau senam nakaliang jong ka Recruitment Board kilapan mi ya ka advertisement na kabanta ban tap kam ya ki doktor na menta ki post medical and health officer but ki post junior specialist kat kum kani ka advertisement ki don kumba arpoi tli ki post medical and health officer but san post southly ki post ki bayday but ka junior specialist ti hadin bami ya ka result kani ka pratrik jong mentau banai abang ipet ya ka list ya ka balapan mi na ka office jong kani ka recruitment board ngilap ba na ki arpoi tli ki post jong ki medical and health officer kumba khatwe ngut ki doktor lajit lane la thep ki bade na kajat benriu garu but na ki khasi bajan tiapat ngilap bodan tang saungut ki bethem but na ka ada ST ki don saungut but na ka unreserved category ki don kuman riungut ti ladangi ken ladangi pet ya reservation policy ka jongi ka boong bangi de banyo saupo arpo khatsan batsan tingi iba ki jongi ki yo tang sausit ki wei pat ki perlok jongi garu ki yo khatwei sit jadin mengiyo i ya kani ka jingmi ya ka result mentara singi lawan banya kenduk ya u commissioner and secretary jongka health department ban panjing syai bolong du chairman ya recruitment board ban panjing syai babalai na ki arpoi tli gi sit ngi yo tang kumba sausit jadin mengilaya keren but commissioner and secretary jongka health department Dr. Joram Beda ila ajing pensyayangi ba kani berokhat kade namar kajing pentrikam ya ka roster system nakaliang jongka department kila pensyai kila pen i yang i ki kot kislah ka ba kala don ka recruitment lani kajing thungkam husnam arja arsa hakata ka por bathungkam husnam arja arsa ki post ki ba shim lala ban thep lani kat kum ka reservation roster ki ong ba ki beriu nak ki post ki vacancy ki balaj kat kum kani ka roster ki ong ba ka medical and health officer ki ban ka unreserved post ka DR ki khasi jantia ki saw ki garu ki khatway but QST ki saw komut arpwe seat dekat kum kani ka jing penmi ya ka result ha ka pratrik jong ni banai mentau banai ka debit tik kat kum ka roster system ya ka bana kaliang gi jong ki ong ba ki pentrika me ka roster na ka jing betha jong ka personal department lembah ka DMHI abai dei ba ka post junior specialist pat ki babun hi ki bayo orung hang ni ki de na nangi kumut khasi jantia ki don prangut ki unreserved ndriungut ki bawan na kajai benriu jongi ki garu but ki we ada SC but ST kim don ndri kat kum ka advertisement ki don kumba nyof tli ki post tambah ya ka balala ban thep menta ka de tang lai pusan kumut ki babun ki post ki bom shimla la ban thep but ka we ni ki daw khamtam ya ka post specialist ka we ni ki daw ba ka recruitment board kamla ban thep namar kini ki bawan hakmat do hakalis bun kim shimla join ya kani ya ki post but ki ka basosi kalong babun ni kini ki de na kajat beri wachongi kini ki doktor ki bala pas ki specialist ki bala specialize ki babun ki kam ki jongki re ba ki mi akalis nakmat do la dapet nulis iwe haduk khatlai haduk khat saw ki de na kajat beri wachongi re kim tre pat ban join ya kata ka post ka ba kila syajit but ki babun na kiru ki de ki doktor ki bade ki bonded doktor ki baka sorkar ka pha ki bandit puli re bososi kalong badala syajit pat ban serve ki government hospital kini ki beri kim kwa ban serve ti nakaliang jong kaseng habai de bakani ka jing lap ka jongi ngiwan ban panjing sha nakaliang ka jongki ki ai kata ka jing shai ba ka ya kani la le kat kum roster rei ka ka bangi ngi ong yo commissioner secretary ka long ba kadon ka jing pen kala ha ka advertisement ka baki ki kot
ladang ipet ya ka advertisement jong snam arja arsa ka reservation ya ki medical and health officer ka don la ka jong aka ba kat nu khasi jantia kat nu garu ka don la ka jong aka reservation nam ta ka junior specialist ka don la ka jong kat nungut khasi jantia kat nungut garu kat nungut a reserve seat re ka ba ki penkela kan san pat ha kani ka advertisement jong snam arja arsan haka ba jaka banbu bandan kata ka sub categorization la ne ka sub vacancy ya ki khasi jantia bat ya ki garu la syuken top lang haju but junior specialist but ke post yang medical and health officer ti kajing bom syai yang ngi kum kipat ba but yang ngi kum keseng ti kaba ngi ngila ekren ru bat u commissioner secretary da ka baong u ba ki babun ki jongi ki doktor ki badai nak ajak meri ka jongi ki badai ru nak ki badon ya ka qualification ban chatung kum kita ki medical and health officer ki banamar bajing penteri kami kan roster system tang sangut ki sajit kini hadin kidang bun ba kidon hadu ars pak tam ki doktor ki bala ele kan ki exam ban sajit kum ki medical and health officer dai namar ba roster system kim sim la bandrung ha ta kampus tingila ong ya ka ya commissioner secretary kum chairman jong ka recruitment board ba kidai ban pelong no ya ka examen tungkam hapo lai banai ha kini hi ki banai ban sawan khabo jong ban taw snam knang ba kini ki doktor ki bakwa sya ban tre ka kam ki bala sajit re namar ba penteri kam ya roster system kim sim lara bandrung haka kam ga jongki kinyo alat penteri kam ti haka jing keren ga jongi kata ga jing pensya ya ka bana kaliang jong u chairman jong recruitment board ula ai bola pen i yang i ki kot kisla ya ka roster system ka penteri kam but ula kular lo yang i ba ka next recruitment cycle kan long no hi apo jong mentau snam kenang ba kini ki doktor ki bada kwa bantre ya ka kam kinyo alat pan rung la ne bantre kum ki doktor ki PhD CSC ki Jakasuma da Sorkar Ito yung harus ka to mo kalong yung mo agar saw kalau mo kumay bukan ibang tao mo. So long balik ketika tao pag kari over yung ko jong pina ka mo. Kata ka kebening ka daw kebening kong namala ning ipet ya ka advertisement yung arja arsan ru kiong ba kadon ka unfilled vacancy yung snam arja arsan arhusa but ka new vacancy yung snam arja arsan ti kini ki combine lang haju andala ki combine haju da ki pet ya ka roster na ki sanction post ki lab ba ki jongi house nam arja arsa la thung bun ya kini gue pagi perlok nak ajak benriu garu om sim lala bentung namar om sim la qualify ka pus ka baki kita qualify de halor kata kan nongrim baka jongi ka kelano sya ka saw ka jongki ka kelano sya ka khatway ti nakaliang jong kaseng ya kai ka bangi kwa kalong ba ka recruitment process ka ban step kenapa kini ki badu menta ki bom sim lala benrung menta kin yo alat hakani ka banwan ka recruitment cycle Ako sini na pada ba lihat so ka lumba dan kita rusta ban kari over. So kumdi kiting du pada ipa ba no. Kata kay kabangila ya keren wat haka khatu ka committee ka bang sarkar kala form nang bentaban kemi biya ya kreser ban kemi benya ya reservation policy bangi trikam bro kata andre ka basusi kalong bahaduk mentang im simlayu i kata ka committee ka bang sarkar kala thau la kala kumbakalong kala submit ya report how chief secretary la dap ban submit ya report ka jong haka cabinet ti kijing ajing mut ki babun ya ka bana kaleng jong kaseng ngila ai bat kawin kijing ajing mut kalong bakam dei bandon ka carry over kanang ba every recruitment kumo amo ka recruitment la ne kijing thungkam kan long be ka batmai kam dei bandong baladu unu snam balada kamut nda thung menta pin ailat ya ki ban penrung hakani ka snam ka bomenta namar la da kale akum ni ka pendu nong pat ya ki jongi ki badai hok banyo ya ka kam namar la ngi pet hi ya ka merit list bun ki jongi ki badai hok banyo rikim yo namar la pentri kam ya ka roster system tingi kmit lenti ba kani ka jing ajing mut ngimtip kai ka jing ajing mut ka jong kata ka komiti ya ka ba ka sarkar kala bu ka ai sa ka sarkar wing kmit lenti ba kita bro khat kin mi no syakmat kin don ki jing pendet ya kum kini ki kenang ba ka kala ban yo kam yo jam kam de menlong kum ba kalong mentana mala la de ngimpet mentahi dak lengba ka jing pentri kam ya ka roster system ya ka carry over na waves nam ngi iba kawan rak ka jing du nong ya ki bri ka jong ni